MeghalayaPost.news. Ki officer napoh ka tnat forest, napoh ka Riat Khwan Beat House, ha ka jingdon lang ruh ki rangbah na ka shnong Lumdaitkhla bad Lumsohpieng, kaba hap hapoh Bhoirymbong mynta ka sngi, ki la leit ban jurip ïa ka khlaw raid jong ka Bhoirymbong Pyllun, kaba dei hadien ka jingdon jong ki riew shongkabu kiba la pom pathar ïa ki dieng ha katei ka khlaw raid. Ha kane ka jingleit jurip la ïalam da u Bah S Pyngrope, Beat Forest Officer, bad la don ryngkat ruh u Bah Aibor Jyrwa na ka shnong Lumsohpieng, u Bah Tyngshaiñ Makri na ka shnong Lumdaitkhla, bad ryngkat ka jingdon lang ruh kiwei kiwei ki riew rangbah na ka shnong Lumdaitkhla bad Lumsohpieng. Ha kane ka jingleit jurip la lap shisha ba ki don ki jingpom pathar ïa ki dieng ha katei ka khlaw jong ka raid, bad ki la ïoh ruh ban kurup ïa ki dieng ba la dep ban pom da ki phew tynrai, ha kaba kitei ki officer na ka tnat forest ki la leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon jong ka aiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Aibor Jyrwa u la ong ba kum ki nongshong shnong ki sngewkhia eh ban ïohi ba ki riew shongkabu ki la nud ban pom pathar ïa ki dieng hapoh katei ka khlaw raid, bad kane ka long shisha ka jingpynjulor ïa ki khlaw ki btap jong ka shnong ka thaw. Ha kawei pat ka bynta, u Bah Aibor Jyrwa u la ai ka jingïaroh ïa ka tnat khlaw kiba la shim khia ban wan jurip da lade khnang ban lap ïa ka jingshisha, bad ha kajuh ka por ki la kyrpad ruh ïa ka tnat khlaw ba kin shim khia na ka bynta ban pynngat ha ki kyndon aiñ ïa kito ki briew kiba don kti ha kane ka kam ban pom pathar ïa ki dieng. Kane ka khlaw raid, kaba dei ka khlaw raid jong ka Bhoirymbong Pyllun baroh kawei, kaba long trai da ki artylli ki shnong, ka shnong Lumdaitkhla bad ka shnong Lumsohpieng. Te ka jingwan jong ngi ka long ba hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki don kiba pyntip ba ka don ka jingpom pathar ïa ki dieng jong ka khlaw raid. Te hadien ba ngi ïoh kata ka jingtip ba ka don kata ka jingpom dieng, ka la don ka jingsngewkhia, ka la don ka jingktah ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te hadien kata ngi la ai jingtip sha ka liang ka shnong ba kin peit ïa kita ki dieng kiba la pom mo, khnang ba kan long ka jingïada mo, ba kan ym don ka jingpom pathar. Namar lada ngi ailad kum kine ki jingjia, kum kine ki jingpom pathar ïa ki dieng, kan ktah ïa ka mariang ka jong ngi. Khamtam lada ngim lah ban sumar ïa ka mariang, ka mut ka don ka jingktah kiba bun bha, ka jingkoit jingkhiah ha kiba bun ki liang. Te ban ong ïa ki khlaw shnong, ban ong ïa ki khlaw shimet, ka ïapher. Ïa khlaw shimet te ki lah ban leh ha kano kano ka por, ki lah ban khlem ïa ki dieng jong ki, hynrei ïa ka khlaw raid pat, lada ngim lah ban ïada, ka mut ngim lah hi ruh ban ïada ïa ka mariang. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngin wad artat ïa kita kiba don kti kane ka bynta. Te haduh mynta ngim pat lap ïa kine ki briew kiba don kti kiba pom ïa kine ki dieng. Te ynda ngi la lap, ngin sa leh hi ka kam kaba ngi kum ki nongshong shnong ngin hap ban leh. Te na ka liang ka shnong ruh kan hap hi ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kane ka jingpom dieng pathar kan ym jia shuh hadien habud mo. Namar ka jingbha jingbieit jong ki nongshong shnong hi baroh kawei, kata ka long kaba donkam. Namar ha sawdong jong kine ki dieng khlaw, ki bun ki wah, ki bun ki jaka rep, lada ngi pynkhlem lut ïa kine ki dieng, ka mut kan ktah ïa ka rep ka riang ruh. Wat ïa ki tynglu um ruh kan ktah phi. Te kane ka jingwan jong ngi ka long shi bynta, ym ba ngi pyrshah ïa ki nongïalam shnong, hynrei ngi wan ban ïatreilang bad ki na ka bynta ban ïada ïa ka mariang, ïa ka khlaw btap. Kata ka jingmut jong ngi. Te lada shu antad te ka jingheh la kumno kumno kumta hi, kumba shi 11, 12 akar kumta hi. Hynrei kaba shu antad bad kaba thew te pher hi, ka lah ban tam, ka lah ban duna ha kata ka rukom. Ka jingsngew na ka liang jong ngi ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, haba ngi la ai ïa ki ka jingujor, ki la kloi ban shim khia, ki la kloi ban wan. Kata ruh tang hadien hapoh lai sngi ki la ai ka jingpyntip sha ngi ba ngin wan peit ïa kato ka khlaw kaba jia kum kata ka jingpom pathar ïa ki dieng. Te ngi ai khublei ïa ka tnat forest ba ki la shim khia ban wan jurip ïa kane ka jingjia, bad ki la lap hi ruh ba ka long sha kumta. MeghalayaPost.news.